Mynta ka sngi Hat Majai, ka 8 tarik Risaw, ka kur Snaitang ka la pynlong ïa ka dorbar kur ha Mecofed Hall, Nongstoiñ, West Khasi Hills. Ha katei ka sngi la pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah R Snaitang, President jong ka Nongstoiñ Zone. Katei ka dorbar kur ka la long kaba i shongkun bha, ba hadien ba ki kñi, ki rangbah kur bad ki dkhot ki la ïa poi lut baroh, ki la ïeng kum ka dak ka jingpdiang burom ïa ki. Ha katei ka jingïalang la pynsngew ïa ki mat ba donkam ba ka General Executive Committee jong ka kur ka la kut. Nalor kata ka la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Wanbok Snaitang, uwei na ki rangbah kur, uba dei ruh u nongkitkam ba ha khmat jong ka Central Body. Utei u rangbah kur u la pynsngew ruh ïa ki mat treikam kiba shongnia ba ka dorbar kur ka la buh bad ïa ka thong ba ha khmat eh ka kam ka kur ka jait baroh kawei, ka angnud na ka bynta ka lawei bad ka pateng ban wan jong ki khun ki ksiew. Riti synshar jong ka kur Snaitang. Ka riti synshar jong ka kur Snaitang. Nga ngeit phim pat ïoh paidbah ïa ka, kiba lah ban ïoh ïa ka dei tang ki nongkitkam. Kawei na ki jingthmu jong ka kur Snaitang naduh ba saiñdur ïa ka ka long ban teh song lang ïa ka kur Snaitang tylli kawei. La ngi la pher ki kpoh, la ngi la wan na ki thymmei la ka jong, hynrei ngi ïa long kawei. Kaba ar pat, ka kur Snaitang ka hikai. Ka hikai ïa baroh ki kur Snaitang ka jingim kaba im riewblei, ka jingim kaba bha, ka jingim kaba don burom. Kata ka dei ka jinghikai. Ka kam jong ki kñi, jong ki longkpa, jong ki meinah ki meisan ka long ban ai ïa kata ka jinghikai ha ki khun, ha ki pyrsa, ha ki ksiew jong ka kur Snaitang. Ka hikai ruh ïa ki rangbah jong ka kur Snaitang. Haba phi leit shongkha, leit long ka burom ïa ki kur kaba ma phi, phi leit shong. Leit ban long ki nongpynlong, ki nongpynman, ki nongwanrah burom. Ym dei ban leit ban thad lawrang ïa ka kur, ban pynjah burom da kaba dih kiad, dih drok, ïa khalai, ïa lyngkar. Uwei na ki nongsaiñdur jong ka kur Snaitang, Nohlaiñnoh, i Parad Jackson Snaitang, i ai ïa kane ka jingkren, bad ïa kane ka jingkren la buh ha ka jingthoh jong ka constitution ka kur Snaitang, o ka history jong ka kur Snaitang, da kaba u ong kumne: Ko ki khun ki kur Snaitang, to im tip briew, to im tip Blei. Nangta i ong ruh kumne: Kito kiba im lyngkar ha ka kiad kin ym im slem. Kin ym im slem. Nga la ïohi ïa kane wat ha ka ïing ka jong ngi ruh. Te ka jinghikai kaba nga shu pynkynmaw ïa phi ka long, nga ong ïa ki shynrang ki samla, kumba la hikai ba phin im tip briew tip Blei, ban sumar, ban ñiewkor ïa la jong ka met, kiad hor kit hor dang na ki jingdih kiba sniew, ka jingim kaba awria, da leit shongkha, long ka burom ïa kiwei pat. Long ka jingim kaba ïoh jingïaroh na kiwei pat. Ban leh hi kumne, barabor ki jingïalang ha ki zone kim da ïaleh ryntih bha. Te hynrei ngi ïohi ïa phi mynta hangne phi ïaleh ryntih bha. Nalor kata ngi ïohi ruh ba phi ïaleh ryntih bha ha kaba buh jingthoh, ha kaba lum jingtip. Nga ïohi ba phi la lah ban shim jingkheiñ ruh ïa ka jingdon jong ki tnum ïing hapoh jong ka zone. Phi la lah ban shim jingkheiñ ïa ka jingdon jong ki dkhot jong ka kur Snaitang. Phi la lah ban shim jingkheiñ ïa ka jingdon jong ki rangbah, ki kynthei, ki samla. Nga sngewbha ban ai ka jingïaroh na ka bynta jong phi. Phi la leh ïa kaba dei eh, phi la leh ïa kaba bha eh. Te na ka liang ka jong nga bad ka jong ngi ki dkhot jong ka Central Executive Committee. Kaba nyngkong, ngi ai ka jingïaroh ïa ka Nongstoiñ Zone ba ka jingtreikam ka jong ki ka long kaba itynnad, ka long kaba beit, ka long kaba ryntih. To ngin ai ka jingthap kti ïa kita. Khublei shibun. Ka Nongstoiñ Zone ka dei ka zone kaba khadduh, hynrei ka la long nyngkong. Khadduh ha ka karta, hynrei ha ka jingtreikam ka la long kaba nyngkong. Nga ngeit kane ka long ka jinghikai, ka jingïalam jingmut ïa kiwei pat ki zone. Ngan ym kren slem, namar ka kam kumba la buh ka long tang ban kren ai khublei. Te sa shisien pat nga ai khublei ïa phi, ïa Kitbok Rwiang, ba ka kur Snaitang Rai, Nongstoiñ Zone ka nang ïaid shaphrang shakhmat hapoh ka jingïalam jong kine ki nongkitkam kiba don ka jingkitkhlieh, ki don ruh ka jingtbit, ki don ruh ka jingtip, bad ki long ruh kiba smat. Ban ïa kit ki kam jong ka kur, ngi donkam ïa ki briew kiba kum kita, kiba tip ïa ka jingkitkhlieh, kiba pyrkhat barabor aïu ngan leh na kata ka kam jong ka kur, sa kaei de ba nga dei ban leh. Kin ym da ap ban da ong, kin ym da ap da kyrsiew kiwei pat, ne ka mih hi na ki. Ka dei ka mynsiem kaba sngew kitkhia, kaba don ka jingkitkhlieh, bad ha kajuh ka por ban long kiba smat. Ngan ai ka jingïathuh, ka jingïalang kur Pyllun ha jingshisha ka la dei ban long ha u snem 2022. Ba pynkmen ïa nga ha kane ka por. Ba kaba ngi don hangne ngi ïohi ïa uwei na ki pastor ba rangbah, Pastor T.B. Saritan, ba long uwei na ki nong advice ïa ka kur hangne ha Nongstoiñ, Pastor K.G. Snaitang, ba long secretary, kiba la shim khia ïa kane ka kam, ka long kumne kumba ka long. Khlem da kdew ïa kiei kiei baroh, na ka bynta ka jingïaid beit ka jingïaid beit, kam shong eh ha ki nongkitkam, hynrei ki shong ha ki para kur kiba ha ka. Ïa kine kiba long nongïalam ïa kane ka meeting kaba mynta, kum u chairman, ha kajuh ka por kum u president jong ka sur, u sngewthuh ïa kata. Ki nongkitkam kiba ha khmat, ki dkhot jong ka executive committee, kiba long ki nongpyntylun ïa ka kam na ka por sha ka por. Bad ïa phi baroh ki para kur, nga sngewdei ban wanrah ïa ka jingai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bad ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ngi don hangne na ka Rai Bahsun, na ka Shillong Sun ki pat poi. Ki don kine ki nongmihkhmat na ka Central Body, i Bah Bok bad i Kong Dariwon, kiba long ki nongïalam kiba khmat eh jong ka kur kaba don hapoh jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia, kiba la poi bad kiba la don ryngkat. Na ka bynta jong ki mihkhmat na ka Rai Bahsun bad na ka Central Body, na ka liang jong nga nga sngew ban wanrah ïa ka jingai khublei bad kyrpang na ka bynta ka jingpynlait por ka jong phi ban ïadon ryngkat. Nga ïeng mynta hangne ha ka kyrteng jong ka Mawkyrwat Sun kum uwei na ki nongkitkam ban ai katto katne ki kyntien kyrkhu kyrdoh ïa ki nongkitkam bad ïa phi baroh ka kur ka jait kaba don ha kane ka dong ka thaiñ bad khamtam ïa ka kam kaba nga ïohi ba ka la ïaid. Shuwa ba ngan ai katto katne ki kyntien. Ïa kata ka clan certificate. Te ngi donkam ban sa leh ïa kata. Nangta kane shuwa ban ai clan certificate, namar haba phi leh shim ïa ka ST certificate na u DC, hap ïoh shuwa na ka kur. Te ka don pat sa ka kyndon ba ka KHADC ka buh, bad kata ka ong kumne, ba ki rangbah kur kin ym lah ban ai clan certificate ïano ïano kiba shong san. Kata kaba ngi dei ban tip. Na ka kur ym lah ban ai certificate kur ïano ïano ba hap ka shong san. Te phi sngewthuh ka long kaba eh. Na kata ka daw nga sa wanrah lypa ba phin tip, nga shu pynkynmaw, hikai ma ngi ki kmie ki kpa ki kur ïa ki khun ki ksiew ki pyrsa ka jong ngi. Horkit hordang na ka shong san, Snaitang, Lartang bad Blah, ngi ïa long kawei. Ngi ïa long kawei. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, nga ai khublei ïa phi baroh ki para kur. Sa leit suk shibit, ym lah ban ïakynduh ban ïakynjur kti uwei pa uwei, sa leit da kaba suk. Ngi ba la kham rangbah kumne, da ïakynduh ki para kur, da ïakynduh mynta, ïakynduh pat lashai, ngi suk suk. Sa ïakren ngi. Te shuwa ïa kaba ngan shong, ngan pynkynmaw ïa ki kyntien im sngi jong ka kur. Ko ka kur Snaitang, to nang roi, to nang san, bad ngin ïai im barabor. Im slem kur Snaitang, im slem kur Snaitang, Nongstoiñ Sohn. Khublei shibun.